Ngam singaw le rain ya ka gospel. Kalong ka bor jong blei bapen im kat ya ubangej. Ya ujunin kong bat ya ugri grude. Nadu batau ya ka pertei ka jinglong tenrai jong u. Bomla ban yo i kata ya ka bor bom cukut bat ya ka jinglong blei jong u. Lai tu shena haki e balatau. Kumta kim don dau ban sait ksan e. Namar wat la kilatip ya ublei kim shem pendon buram ya u kum ublei. Ne kim shem sengaungu satia ya u. Henry kila kelabij haga jing skau start. Bat kijing mut rumah jongki kila dum tlip. Ki ong hana ki start prose ki bit temblung. Ki yapeng ya kaburam jong blei bamiap bat ki dur jong breu ban yap jong ki sim ne ki mrat ne ki pse. Asiti jong Paulus apostol sya ki Rom long kabaningkong kat kandreu bat harpau hadu arpulai. Kene kajing pule kapen i ba aba ublei ulabu latau ya ubreu hakasla jong kapertei ya ki aka bar khaj bran saudong jung ki pen pau ya kajing don kajing ublei ha ki aka baro. Henry kum ong mene ubreu ulong ubabi temblung ki singor start bagi pelong blei ya ki bom long blei di kum ta ki kim itu ya ublei. Dan markata kena ke jing wer yang iwe pe iwe long bai jong kena ke jing pule kena ke siti ublei udon bat ba ka gospel ya ka ba layalap hangi iwe pe iwe kaner ke tu sepang ke jing don jong ublei. Dan markata ya ublei uba ngimla ban yu i tingila ban tip ya ki baris pang ublei lomba jong kicing tau ki badon sau dong jangi ane how breu labu ken ya kata kicing tip ya ublei mar ker khari par puik ong namar wat la kila tip ya ublei kim siam pundan buram ya ukum ublei ne kim siam sing thu satia ya u te kum ta te ublei ulabu kan hapo jongi iwe pe iwe ya ka jing tip ya ublei re ngi pat ngi singo start pelat ilade pan ngim yo i ya ublei to ngin yo i ya ublei ngin singo thu ya ka ne jing pule pa to ngin ya pendon kam ya ka